nga aingu yo blay bat ngap yang sngobha na kabanta jong pi baro ki beyo ya kaban search kor ya kaktin ublay ning ba kani ka YouTube channel banganget bu ublay unyo ya kaban kerku ya iway pa iway ling ba kajing search kor kajongi ya kaktin jong ublay ning ba kani ka por kabang im kisngi ki ba e bat ngim yo ban rakhe ya ka women's week bat ka women's day ha kine kisnem ki ba arsnem henry da kajing ie ke jong blay la pli kala le bakang ngila ban sam ka tin ke jong blay ling ba ki online service bat kumju ling ba ki YouTube channel da ka bangin plai ka kubor ka jong blay hapdeng ki para banget bat ki para men sim ki ba kodor nga ai ku blay ye pi baro ki ba sngo ya kan ka tin ke jong blay ba ki ba snap at shash kore ka ai ku blay ye pi hakka kerteng ka jong try jongi which is Chris ban nga ai ku blay women's week but women's sunday ka basuk kamen ye pi ling ba kan ka snam da ka jing sngo khia ka men sim hakka bangam shim la yo ban let haki jaka kan tang bat kham tam haki ying mane jong ki para banget bat haki babun ki balang ban sam ka tin ka jong blay ling ba kan ka women's week jong kan ka snam ringkat da ka jing i ka jong blay bat ka jing snow khya ka men sim nga sam mi kan ka kubo na ka tin ka jong blay hap ding jong pi ki to ki balang ki blak khot snow bha ban ya sam mi tin jong blay ki bangam la ban yo ban dan ringkat lem bat pi bat ya baro ki bas ngap ya kan ka kubo na ka tin ka jong blay ka thim jo ka women sunday ling ba ka jing sing kan thei ka bala bu up ding jongi ka ong ka kerteng u try ka long ka kut ka bas kem probeb kal nong ka ba khat pra ka di khot ka ba shipel hakabangi phairu na ki sop thim a bat kumju na ka sop thim b ka ba ong utrai ulong ka jakari utrai ulong ka kut bas kem ka jing pen em ka tu kan ding ya phai bat ya puson shwa ya kan ka jing mut ka ktien probeb ka ba ong probeb ka mut ayu ka ktien probeb ka mut ka parsi ne ka power ka long ka jing ong ka ba lingkot ka ba dap da ka jing mut kalong ka kenja moto ka ba sanjur ya ka jing em bat ka history ka bor jong ka kham tam ka shong e ha ka dur jong ka jing long pna thulit ane pna ktien ban kren ye ki jing shisha bat ki jing stan khambun ne ki probeb ki de ki jong solomon la shonjur haki ya ka kam ka kti ka jing em bat kham tam ru shaphang ka hok bat ka jing shepting ya ublay kalong kong ka ying bala kan shell bun ki jing start ba shisha ka penjana ya ka jing long briu ka yalam she ka jing bha bat ka jing riu blay ka dawa ba ubriu udai ban pendem ya la de ha ublay ka jing start ka penshai ya ka jing shampang ka pen khut ya ka donut ka pen sngur ka jing ya tip lam bat ka pen scam ya ka mon ubriu ya ka kitab probeb habangi phai haka lapen benta ya ki kum ka kitab sam kat kum ka kerteng ki ba pher ki bala keren bat lapen benta ya ki hakisan benta haka bangi phai haka ba ningkong ka lenong ka ba ningkong ka di khot ka ba khandai o ka lenong ka ba ningkong hadu ka ba khandai ki probeb u solomon ka lenong ka ba shepeu bat ka lenong ka ba arpusau ki de ki probeb u solomon hi kalenong ka baar pusan baar kundai kidei ki probeb u solomon balashim na u hesekaya kalenong ka balai pel kidei ki probeb jong ku agor bat kalenong ka balai puwei kidei ki tin us im lemwel kum tangis ngau thu bakani ka kitab probeb kalenong ka bakhat pra ter kaneru ka dei ka benta ka jong u solomon kum ta yo i baki bakambun kidei ki jong u solomon kala long seriem hi ya ka kitab sam tangba ka kitab sam ka dei ka kenja jinga selok jing puson devotion ndrei ka probeb ka dei ka kenja jing hikai etik u solomon kum usamla udon ka jing kwa jing trang ya ka jing start ngila ban shem na ka baning kong sim kal nong ka balai ki khot ka baning kong bat ka bakhat a da ka jing shampang bat ka jing pendam ha utrai ulak lalong uriu start bat unong kren ubastat ha ka perthei ngi shamba
kat u Solomon haduk kini kisngi ki mamta ompat don na Maria ka jing start jung Solomon la ai na ublei bat utrai jungi uji sukres tungi dia paino na ka kubor ka tingin ublei kat kum ka te ka tim balabu da ka jingi sengkentei jong ka KGPC not hi barok away ho kat kum ka te ka tim balabu da ka jingi sengkentei KGPC not kalong ka wei ka kubor ka ba depor hangi mentah habangi pai sekani ka kitab probe kalong khat prani khat ka besipau kia tu hangi baka kerteng utrai kalong ka kuat baskem ho isngau tu shai baka kerteng utrai kalong ka kuat ka baskem uba hok upet shaka ba ulong scam namar katangi isngau tu hangne baka kerteng utrai kalong ru ka badon ka bor hatu kata-kata bat kalong ru ka kut ka baskem kumba usipai udon yikikut ki baskem ban let rung ban yo ka jakari te kum tangiru ni wanri ha ka kerteng ka jong utrai kalong ka kut ka baskem bat ka tin ka jong ublei ka ong uba hok upet shaka uba hok ulet rung shaka bat ulong scam ngi kibriu jong ublei balasat da ka snam ka jong utrai jong i uji sukres ngidon ka kerteng ka jong utrai ka kerteng ka jong utrai kalong ka kerteng ka badon bor kalong ka kerteng ka bala ban yada kalong ka kerteng ka bala ban yarap ya ka jing im ka jongi kalong ka kerteng ru ka bahadu kiksu kikrei kidei ban pet ha ka kerteng ka jong utrai ngisngeu ngiyo sngew ka ktien ka jong ublei ka baong kalong ka kerteng ka badon bor kalong ka kerteng ka bala ban yada ka kerteng ka bala ban yarap ka kerteng ka ba ai ka jing im ha kita ki banget ya bat ngisngau thu ba ka ktien ka jong ublei lingba ka kerteng ka jong utrai kalong ka badon bor ka ba kiksut baro bat kiksut ki krei baro ki haban pet ha ka kerteng ka jong kaktin ka jong ublei ha ka bingi pai na gospel Marcos kal nong khan riu di khat nyeu khat pra ka ong ha ka kerteng ka jonga kin ya be no ya kiksut kin kren de ki thli ki ba thamai kin ra no ki bsen bat lada kin di ru ka ba peniap kan om pen sniu ya ki ken kin bu ya ki ha ki ba pang bat kita ki ba pang kin yo kya di halor kini ki baro lada dei ki bor ksut lana dei ki bor kreiru lada dei ki bor jong ka jingdum ki ba kumno ru henry ka kerteng ka jong trai kalong ka badon bor hadu kata-kata dei hangne ken ki para banget be bangis ngau thu baka kerteng ka jong trai kalong ka kut ka baskem bat kita ki bahok baro kamut kita ki brio ki balanget ha ka kerteng ka jong Jesus Christ ki pet shaka ki wan rung lane ki wan IT sha utrai Jisu ki don ya ka kerteng ka jong Jesus Christ ka kerteng ka jong utrai kalong ka kut ka baskem kum tangila ban long ki baskem ha ka jing im ka jongi haba ong long ki baskem ka bamut ki bom shep ti satia ya ki ki nong shun ki bawan ki briu ki badon ya kata ka kut ka baskem ki badon ni kata ka jinglong scam kim don ni ka jing shep ti lada wan ki nong shun ki batur hajan lada wan ki jing ki bawan ha ka jing em kin om shep ti ya kita ki jing baro kin om shep ti ya kita ki nong shun ki batmu ban penjot ya ka met bet ka mensim kumju ha ka bangi pai sha ka jing roi sam kal nong ka bakhat khandai ki khot ka baning kong kaya thu hangi bat ka pen scam ba utrai ulong ka jakari habangi pule ya kane ka jing roi sam kaya thu hangi ka ong uta ubashong ka jakari jong u bahakli tam unyo yaine hapo ka jingka jong u badon bor baro ngan ong syapang utrai ulong ka jakari jonga bat kakut jonga ublei jonga ha uba ngeshania naba un pelat yame na ka syangkawya jong unong riam ban na ka jingyap klam ba pensniu hangne ngi ba utrai jongi ulong ka jingshania jongi
Ulong ka jing ada jongi. Ulong ka sti ya ka jing jongi. Bat kum ta ngim don kam ban shepti. Ngim day ban shepti. Ya uta ubri ulane ya kita ki nongshun ki bawan ban penjot. Kam ta mi ki bor jong upaman. Uta ubri ubarung syaka jaka bari. Jong ubahakli tam unyo yaine hapo ka jingka ubadon bor baro. Kabamut ka jingka ka jong ublei. Kamut habangi rung barabor. Nakasngi syakasngi. Ngiwan ban rung. Hakamat jong ublei. Hapo ka jingka ka jong ublei. Kata ka jaka ka jong ublei. Kaba ula buri yangi. Kanda kan ker yangi. Nakabenta jongi. Ublei ula bu ya ka jaka ban buri yangi. Ban sumar yangi. Ngidei ngilak ban rung. Hakakut ka jong Un kakno yangi. Un yadano yangi. Na ki baro. Kata. Kato ka dikot ka bangala pule hakmat. Hang ni ka ong. Syame ko try ngan pule syuk-syuk. Hang ni ka ong. Syame ko try. Ulong ka jakari jonga. Ulong ka jakari jonga. Ngihap banwan. Banri hakamat jong ublei. Ula ban yadaya ka jing ka jongi. Ulong ru kakut ka baskem ya ka jing ka jongi. Mat ngidon kam ya ka banwan. Ban syania a utrai. Laong baun pelat yangi. Naki syangkau ya jong kinong riam. Kamut kano ka jing riam. Lane kamut kano. Ba unong riam ubalong unong syun jongi. Uriam ya ka jing ka jongi. Henry ublei pat de. Upelat yangi na kita baro. Bat kumju na ka jing yap klam. Ba pensni. Kane ngiyoi kam tam hakum kini kisngi. Iblaki palo da ka pertai baro kawe. Lingba ka jing yap klam jong kibriu. Lingba kanika klam coronavirus. Ngis ngau tu syai. Baki briu baro kilaki palo ka jing wet jing perkat jong ki. Bat kiladon ya ka jing artatin. Wat ya ublei ba imru. Te hang ni ngis ngau tu. Lata kita ki briu ke jong ublei. Ki badon ka jing scam. Ki badon ka jing syania. Ki bas ngau tu. Baki don kam ban lej ban ri yala de hakmat jong ba ulong ka jakari. Dalilei kiem day ban shepti ya kita kinong shun. Lane ya kata ka klam. Kabayat ban penwit. Lane kabayat ban bamdu ya ka jing ka jong ubria. Ngis ngau tu habangi ong ka klam. Kadai ka ba pensniu. Kadai ka ba penjot. Kadai ka ba penyap ya ubria. Ka ba kwa ban kni ya kamet badai ka mensim. Bat kumju ngi pai na kaktien ka jong ublei. Habangi pai syaka klam ngi ken mauru hakapor. Jong uparo ngi ken mau hakapor. Jong Moses hakabaka klam kalayat yaki kun Israel. Hakabaka klam kalayat yaki kun kibadon hakari Egypt. Bat katno ngis ngongu bakita ki kun Israel. Kibari hakmat jong ublei. Ublei ula pelat yaki. Daka jingka kasnam ka jong Ngis ngau tu ru hang ni. Habangi lej hakmat jong Bat ngidon haka jingka jong Ngidon haka jingri ka jong Ublei unri yangi. Nginlong kibadon haka keti ka jong Haka bangi lej ban buri yala de hakmat jong Ngindon hakmat jong Daka jingri ka jing sumar ka jong ublei. Nginlong safe haka jing ka jongi. Om day tangi ka jing makan jado. Hendrai kam tami ka jing bakan jaman si hau Jesu Christ. Ngin long scam ru ong kaktin ka jong ublei. Probeb mene ka ba ong lapule ngin long scam da ka jing ada ka jong ublei. Tongin pule ter untap yame da ki snare bat hapo ki tap nyang jong men yori yalade. Hoot kalong ka jing shisha. Ublei jongi udon ki tap nyang. Uban kener yangi, ban ka yangi, ban ri yangi, ban penri yangi, lane ban ri yangi, na kita ki klam, na kita ki jing sniu, na kita ki bor ki jong upaman. Ngis ngau tu ang ne, baka jing shisha jong kalong, kasti, bat kati ba.
Men om chep ting naka jing trim. Men miet lumne na uknam baher men sngi. Naka jing yap klam bayat haka badum. Lumne naka jing penjot ke ba penjot men sngi. Piang ne ngi yoi. Bakabor ke jong blay. Kalong kata ka jing ada. Kalong kata kabala ban riyangi. Kalong kata kabala ban sumar yangi. Kabor ke jong blay. Naka bentajongi. Uyan la un pelat yangi. Na kata ka klam ka ba pensni. Para bangit bai namar kata ngis ngotu ngi iam hakini kisngi. Hapdeng kine ki jingja jong ki aka ki ba pensmi ki ba penting. Bat kam tam om tang ka ba pendu no e ka jing iam makana mensi man syakri ublay. Ngila du ban syakri ublay haki ying ki ba kentang. Ngim syemyo kalat ban let iki jaka kentang. Ngim syemyo kalat ban let iki jak mane blay jongi. Handre la da ka do no ka mensim ka jongi. Kalong ka blak loy ban asyu ublay. Bat ngai ken mau ya u ban dam krup akamat jong u hamit labat sni halaki ying kisam ublay un ri yangi un ai boringi un om penki palo i jing mut jing perkat un om ailat yangi bangin ngin paidin no langi kendu i jing pang langi kendu i jing duk ke jing kerdu nama keting ke jong ublay ka kren sha hangi ya ka bangim dei man kuslai ya ka bala shai ngis ngotu la dang ngidon ka jinget ngidon ka jingshania ngidon ka jingri bangi lek akmat jong ublay barabor ban ri akmat jong u un om pen le ranya kita ki kun ke jong u un om pen jak buram nya ki un ri un sumar un ayangi ya kata ka jingada un ayangi ya kata ka jing pelat ban un pelat yangi na kita ki klam ki bas ngotrim ki bas ngopyu ki ba om don bala ban aidawai ban pen kia ngis ngotu akum kini kisngiru wat iki ya ke jing penkia ki brio ki bla yo man ke jing pangru lum da ka kti ka jong ublay ka don balum da ka kti ka jong ublay ba ka snam ka jong jisu ka tu akan haka met jong kitu ginong pang nginget ba kinemla ban yo ke jing penkia namar ompat shemlala wat ki scientist ban ong ba ka jingpang ka jong brio layo ika dawai lingba kani ka jingpang coronavirus nama kata ki para bangit be tongin pa shu try jongi uji su Chris ubalong ka kut ka baskam ubalong ka jingyada yangi ubalong ru kam tam ka jingri ya ka bangin le haki tap niang ki jong u ki ba crowbor ya ka ba un kudup ba un sumar yangi ba un ri yangi na kini ki nemsen yu ki ba kwa ban penjon ya ka met ba ka mensim shibun ki mensim ki ba kordor ki la du le no ya la ka jing em nyimla ban tip ka nongut na pedeng ki to ki bri ki ba klan na kani ka pertai ki ba yo ka jing kala ka ba mut ha shwa ba kin klan na kani ka pertai ba shwa ba kin let no na kani ka pertai ling ba ka jing ma jong ki ya kane ka jing pang bat kila yap hap deng kani ka jing pang para bengit bai yanga bai pi ki barang im kalong bengin kala ka bamut ngin pa shu bat ngin let barabor has hakis lak jat ki jong jisu bat ngin let barabor kam tam hakmat jong ka jingri ka jong jisu ba un kerunda yangi om tang bangin yo kalat bangin yo man sumar ya lade tang hakani ka jinglong do bat kani ka jing im ka jungi ngin yo ka jing kot ka jing kia henle henrei ngakot akani ka por bangin let akamat jong u dah ka mensi ngin let akamat jong u bangin yo ban buri no ikani ka mensim ka balong ka mensim ka jong ublay kenang ba ubaman lani ki klam ki babam krunyi ka jing im jong kinim yo ban kini kentet bat kinim yo ru ban bamdu yangi ban penjot kandu kalong ka basngo shirke lada ka wanja ka jingyap lada ka wanja ka jing shirke ya ka jing im ka jongi kam tam lada ngi du no hakum kani kapor ya la ka jing im hatu ka nongut na pedeng jongi ki para banget be ki bangin ong ya lade mangila along ki bla penkre ngilong ki bla kloy ban let no na kani ka pertei ndai utrai jongi uji sukres ukwa ningkong ya ka bangin let ban buri ya ka mensim jongi hakmat jong u ya ka bangin ailat iki bor jong ka jingdum ngin ailat iki ki klam ki ban krunyo ban pendu jat no ikani ka jing im mensim ka jongi kum bangi kwa bandai ya ka met ka jongi
Ngipen kre yaki hand sanitizer, ngipen kre yaki mask, ngipen kre yakajing yang penya jingai iwe ngidon kam kumju e kamen sim jungi bangin penya jingai yala de na kajong kapertai ngin penya jingai yala de ni kijing syak yalam bakla ngin penya jingai yala de na kijing kwa brai jong kado ngin penya jingai na kijing syak hikai ki babakla ki bami akum kini kisngi ngin sumar ku ya kan kamen sim kajongi kabalong kamen sim kajong play para bangit be utrai jungi Yesus ukot yangi bangin let hakmat jungu da kamen sim da kajing im kabangin IT hau kenang bo ulak ban yarap yangi ulak ban yada yangi namar kata ngin syani atli hau da ka do onward baro ngin IT yala de baro hau Yesus Kristus namar kum ba ulalong kakut kebas kem kalong ka ulong unong yada yangi kumta ngilet ban ngidon kambangin let ban IT yala de hau Yesus Kristus ubalong unong suspa ubalong unong da unong ker yangi kaktiin ka jong ublay uji su ukot yang ingi kan mau na kaktiin ka jong ublay uang tawan hanga pi baro ki batat bet ki bakia ka jingken tengan penjam ya pi prabangit be hakan ka por baka klip mat ka bamta ngangit babon ba na pening jongi ki badon hakari kasi jongi bat haki balang ki ba per ngidon ni ka jingket ki bakia ngimnang kumno bangin pai shakaman bak shadiang kat shakabangi pai nyu itang ki jing sudah ka ka bangi day ban le ka ka bangi day ban prakat da ka jing prakat ka bat thamai nang ne shakmat tongin kan mahai kan ka ktien ka jong blei ka ba uong ujisu yangi to wan hanga pi baro ki batat bat ki ba kia ka jingket ngan penjam ya pi kat nungut na pening jungi ki ba kloi ben le hakmat jungu bangin ai no yale ki jingket ki ba kia jungi hap deng ki jing duk hap deng ki jing yak tangan hap deng ki jing kerdu ya ka bangin le ben bala ban kit nong ha ka bangi hidon hap deng ki jing pang ki bahaya ngasam ngila du no ya ki ba ki ba thon kham tam ka no ya ki tu ki brang don hap deng ki jing sumari ki jing pang bat kum ju ru nam ta shibun ki jing ki bangin mla shu ban nyo sertap kilami hakum kini kisni utrai jisu ukot sneu ba yanga ba dia pi bangin let akmat jungu bangin let akmat jungu ban bread no iki jingket jungi ban ngin ai u kenang ba un penjam ba un penjatat yangi da ka ba uri usumar ukdup halaki tap nyang ki jongu para bangit ba ye tongin IT yala ka jingim ngin kot kerpat u da ka bangin ongklet ngin om pai ki ibaro henrengin IT ya ka jingim bat ka mensim hau Jesus Christ ublei un kerku ublei un yarap ban pensat bor ya ngi weiling bakat tin ka ba im ka jong u na kam ta ka puram ka jong u amen.